Sasisin pat nga ay kublay pi baro na kabenta kani ka sngi kani ka step ngai kublay pi baro ha ka kerteng ga bathiang tam bat ka badan bor tam ga jung utrai bat unong penim jungi uji sukres nganget ba piyo mat ye ka jing kerku ka jung ublay baling ba jong kani ka step aba pi sngap baraba pi pet ye kani ka program nganget ba ublay un kerku bat pinyo mat ye shibon ka jing kerku ka ba ublay thek sai ha ka jing em ka jung pi wai kumta kani ka step ka bamenta aswaya ka bangan puson bat bangan perkhat kai ka benta na ka ktin ka jong ublay bangen ai ani bangnya slok kani ka step ngaju perkhat halade barhabang ya charum shaneng ngaju ya shem ngaju ya kendu ya kibriu bat ka ka banga ngaju ya kendu kalong baki babun ki jupen pau baki briu lani ka briu kini kisni ki menta ki khuslai bat habang apai bat habang apet bat habang yet ngayo I da shisha baki babun ki briu kini kisni ki or baki ong bangi khuslai habapai sa ka jinglong jingman jung ka prathai ngi khuslai habapai sa ka jing dok ka jing keruk ngi khuslai bat habapai habadon ka kenrum ka kenram haying asam ngi khuslai ki khon samla ki ba it ki ba pendep ya ki jing pule ki ba per haba om yo ya ka kam ya ka jam kat kum ka jing pule ka jong ki khuslai ban ngi yo I ba kham tam habangi pai ya kini ki snem ka lalai no kam tam ha kapor ka balawan lingshop ka klam kobet ngayo I baki breo kat no ki dona pedeng jong ka jing khuslai bat kam tam ka bangang ken mau ka long ba ka arpu artrek pre balai arjar arpo ba ka bor jong ka soka ki lakhang banong ba umbet shu ya ka ban ple ki mani ki breo kat no ki khuslai shae mentangin lek haba ya ka yim ka ba kentang ka jong lela haban khang ki breo ki dap da ka jing khuslai Namar kata hagani ka step kabang kwa ya kabang ya perkhat ya kani ka phang syapang ka jing khuslai wei upastor jong kari Amerika u John Piper haba ubatai ya ka jing khuslai ongkum ni ka jing khuslai kami na ka jing duna ka jing ngai thau blai haba ka jing bon ngai ka yo sensyar ha ka do nut ka jongi kani ka jing khuslai kami ru na ka dau bangile pop Belani bangilale bakla haka jing em ka jungi dai hangta haba ka jing tip lem ka dung kurai ka donut ka jungi bat ka ba penrem ya ka ka bangile bakla bat haba kala penrem bat haba kata ka jing dong ka kurah ka donut ka penrem yang ngi khuslai nama kata ka jing khuslai ru kawan haba ngila perkataan ya ka bala syai da kumno bat ka ka bangan yo ya ka bangi kmi lenti ya ka bala syai Namar kata ngi khuslai habang ngimtip lani habang perkataan ya ka bangsawan. Nama kata ngi khmi tong ni khmi ya ki katu kan ni teliki banta nakaktin ka jong ublay ba ka jing khuslai ka wan ra ha ka jing im ka jongi. Ka banta ka banengkong ka bangi I ba habala ban ka jing khuslai ka pen artatin ya ka jingat. Habalaban ka jing kuslai ka penartatian ya ka jingai haka jing em ka jingai ki breng syam bahabalaban plat ka jing kuslai kawan lam barabor ban penki ia ka nongrem jong ka jingai bahabala penki ia ka nongrem kawan lam ka jing artatian kawan lam ka jing artatian ladangin puli na ka kitab Genesis kalenong ka bakat henriu ladangin puli na do ka dekat ka banengkong ter ka yathu ingi hangtu ba syapang kani ka wei ka long yin kata kata ka long yin jong ka Sara baru Abraham bani yo I hang ni balaong bahadin si pos nam ba Abraham ka Sara kile ya syong kile sa rengkat ngiyo I ba kai ka baca ka long ba ka Sara hapdang jo kini ki si pos lagi snam kampan syam yo khon hang ni hakismi ki ba mensuala da ka kentai ka long ka belengki ka umot ba omdon banyo kor ni kila syak nyoben ia kibakom kita kasara haba kala ni bandap menta syak kerta ka bajrong kampat sama yo satia yo khon baka kala kemilenti ya ka ba ublay ulakular hawa Abraham ba ka kerta ka bah nyo pusan kala dona pedang jong ka jing do jing kerman ka jing em ka jong ka kala khuslai ngala banong
Ba ladangin pai syaka benta lana syaka lenong ka bakam syaka mat. Ngayo iba habau blay ulak kular hau Abraham ladang pulih Genesis kat banengkong ulak kular banong ngan penlong ya me kajak benriu ka bakrau. Ladang pulih Genesis kat nyawang yau sembai jong me ngan ai hadane kari kanan. Kalenong ka bakhalai kan riu kong ngan penlong ya me kom ka daumet ha ka kendau. Bala dengan pulih susu ke Genesis si kalenong ka katsan kat basah de basan kong. Bana uta uban mi nak kepok jome unlong unong yo pateng jong me. Ba dunia lam ye me syabar bat on ong hame. Tu kemit menta sebeneng tu nyau ye ki klur. Lada mila ban nyau ki. Kom ta kan ulong sembai jong me. Kom joro susu hagal nong ka ba katsan ka kat prar hwe ka ye thu yengi. Ba ublay ulayate jutang badu Abraham ulong hau sembai jong mengan ai hagani kari nado kawa kari Egypt hadu kawa Euphrates ya ki Kenes ya ki Katmon ya ki Het ya ki Peres ya ki Rephaim ya ki Amor ya ki Kanan ya ki Girgash ki Jebus ni yang ne sansen hadu kani kalenong ka bakhan riu blay ulade kular hau Abraham. Ba unyo yau kun jong namar katangi soto ba haba ka sara gom ka tengah ka jong kadap da ka jing snow diau haba ka ni ka bau bleu la kular yau Abraham ompat simlayo setia namar kata ngayo ihang ni haba ka ban ka jing kuslai kalapen arta tin wat ia ka jing ngai ka jong ka sara kalapen arta tin ia ka kumjur ha kajing im kajing iki breu. Boleh habang ina ban balat kani kajing kuslai kan penlong yengi bangin sungu artatin ya kajing ngajungi. Kabaar kabang i kalong habang laban kajing kuslai ka penlong yengi iki breu ban sim haladi ya karai. Kabalaban balat kajing kuslai ka penlong bangin sim haladi ya karai. Bolsin ngiju syam habaki breu kilaban balat kajing kuslai habalaban balat kajing ban kia ka jing em ka jongi bon singi yo i bagi ju syem halade ya karai barabor haba syem halade ya karai ka ba mi nang ta ka detang ka jing babe wangang ka jing babe ka jing em balai bang kumle ya kata balai bang kumle balai bang kumta nama kata ka ting ka jong play kapin kan mau yengi babang ilaban bela kajing kuslai haka jaka bangin sim hadi karai ublay ukula ringi kumni ringi puli benengkong Petros san riuh nyo kaya tu ingi ka ong kumni tu pin red yala di namar kata hapok kakti bakrau bor ka jong ublay baun yo pin kerau ya pi haka ya babet da ka babret hau ya kajing kuslai jong pi barok naba usuma sukher mau syapang jongpi berat hau ya kejing kuslai jongpi baro namar mau usumar naga bentajungi nama kata haba ban kejing kuslai wat shim halati ya karai baka balai ka bang yoi hang ni kalong haba raban kejing kuslai ka penlong ru yang iki breu ban snokot lat barabor ha kejing im kejing ngi syamba Habalaban kajing kuslai kapen long ingi bangin snukut lat om don lat syuk bangin le habang ipai sa kadiang lakut kelat habang ipai sa kamon lakut kelat nama kata hababan pala kajing kuslai snukut lat teh kajing im cungi ada kaktin kajing oblei kaong ka kitab Jeremia sipau arpulai kaong atrai ngatip bakalin tiu breu kalong kamlong hauhi kamlong ha ubriu ubayat ban penbet yala kajung im hang ni snoto ba ni ki briu ngilong ki ba trot ngintip kay ka ban jawat tang si sekon nang niru rengi snoto ba ublay ubayalam ya kajung im kajung ublay ubayalam ya kelinti kajung mau utip kumno bat hang no ngi de ban ya namar kata bread hau ya kajung kuslai jungi baro nama kata ka ktin kajung ublay ka khot na ka banta jungi wei pi wei Warai bakal kajing kuslai kan te merau ya kajing im kajungi. Warai bakal kajing kuslai kan te merau ya kajing im kajung pi. Henry kaktin kajung ublay kaong. Ujisu ukular buduang. Namar kata ujisu wang ngilong kamkor ti bonsya ban ya saudong jongki ki jong ni ka perthai.
Bat ka ting jong play ka ong shushu Philippi sao ri ko wat khus lai ya ki ai ke baro ha ke ai ke baro da ka jing duai bat ka jing kerpat lem bat ka jing aingu to pen tip menta ya ka jing pan jong pi sao play ngin ai ti hau play ba kata ka jing khus lai ka ba pikit ka jing khus lai ka bangi ngikit ngin ya thu akamat jong play bangin ai ti baro baru play un pen jam ini nama kata ngingat bau play un kerku ya ka ni ka por bat habangin yo ya kaban late ya ki kam ki jam ke jingi tungin ya pendam sau belai ke jing tuai try ngi aingo ya me ka step ka menta habangin sayo try ban jam ya ke smi baro ka we ngaduai ko kan ran ba men ai hangi ko try ya kata ka men sim ka bakmen ba kata ka jing sko huslai ko try men sim halade hi ko try pen sting ni ke jing ket ke jing ya play bat ya rap ingi ko kan ran mila ban yo man ya ke jing kerku ke jong me Sengawingi bagi duai, tangga gerteng ji sengi duai. Amen.